kublai shibo ni pi baro la wanra ip ka kubor na ka office jong district malaria officer West Kasir district shi bentang bonreke ya world malaria day anajar arpo man batai pi khendia phang la jingpang malaria bat kumno banya danaka ka jingpang malaria lani ka kheshori kadai ka jingpang ba pen saprian na kiskan projong kenthei ki bangi khot ki anopheles mosquito balada shim khya bha kala poi shadow ka jingya kidak kishin jong ka ne ka jingpang ki long ka jingshit met sokret kthakle kthamet bat sampre lada pi don kini kidak kishin pi la ban paktes bat ban yo jing suma na ki hospital sarkar ki CHC ki PHC ki sub center bat na ki asha ki bat don ha ki shnong jong pi ya kini ki test bat ki noi pi la ban yo ai klam na don kanu ka jing seo pila manyana nakane ka jingpang daga pi phong ki sokti ki bajrong khti ban lai naga jingsha kan tha hagiskan perjong bat daga pendan kam yaki musri ha ka por thia wada mai la yaki skan perjong bagi kha peleng haki jaka balang kum haki tiang ki bom pendan kam shu kum ki porti ki bilot ki tayar bat ki tok lajer ki pungum ki pentha kba ki wadoi bat ki nala ya he ka bala penjengai ya ki sem masi na ki jaka bat pisa bat penkhoi ya ki saudong saukun jong ka yeng jong pi nakalian ka sarkar ni don ki field staff joni ki bajulai haman la kisnon bantes ban ai dawai la don bayo ya kane ga cintang ki don ru ki jingera ki bakon thum ya ka jingsam musri LLIN ba ka jing spray DDT ha kisnon ba kane ga jingpang ka khamjur ni belai ya ki dok ha gamusia ha ki jaka balang ban penduna ya ka jing kharoi jokine kiskan perjong lembang ka jinge trelang jompi berkatrat ka kwat ka khya ila monrat dingkhong ya kani ka jingpang malaria permen ya kani ka jingkren balengkot kan wanra ka jingmento ya hibaro ki basngap berbayoi ya kani ka video kublai shibon